Ha kine ki sngi kiba mynta ba ki kmie ki kpa bad ki khun samla ki khih khuslai halor ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ka jingkyrduh ka long ïa ki samla shynrang bad kynthei ruh. La ju ïohi haba don ki khubor lait kam wat tang i post iba rit ne ki kam ba la lait tang khyndiat ruh da ki spah bad ki hajar ki samla ki ïatuid ban apply, wat lada ki dei ki company ne kam private ruh. Hynrei ka nuksa kaba bha la ïohi na ka jingtreikam lajong jong Bah Wallam Kupal Lynrah, uba la seng ïa ka kam lajong da kaba sdang da ka kam ri syiar ha ïing ka jong u ha Mawsiatkhnam. Nga sdang na ki syiar broiler ha u snem 2000. Te ha kato ka por kine ki nongri syiar broiler hapoh, la ong noh hapoh Shillong ki dang duna bha. Te kine ki syiar ngi pynkhuid lypa nangne, ngi thew lypa nangne, ngi leit buh hangtei hapoh Mawlai Eastern Boys Mawri tei, ka don dukan jong i hynmen to to por. Te ka kam ka ïaid bha, sngewtynnat bha ka kam long, ym lah pyndap. U Bah Wallam Kupal u la seng ïa kane ka kam ri syiar tang kum ka kam sngewtynnat ka jong u. Namar ïa lade u dei u nonghikai skul, hynrei lyngba ka jingtrei shitom ka jong u, kane ka kam kaba u seng tang kum ka jingsngewtynnat ka kylla long pynban ka lad kamai kaba khraw ïa u bad u lah ruh ban ai kam ïa arngut ki briew. Ka nyngkong ka long ba la hap ïa ki step. Te ki bnai lyiur 4 baje 4 shiteng la ïa thiah. Te pat de la sdang treikam naduh 6 shiteng, te la sdang treikam haduh 8 shiteng. Te 8 shiteng to la mih na ïing la leit skul. Bad wai skul 3 baje, mar shu wai skul bad la poi ïing la treikam noh hapoh Syiemship Stadium. Te mynsngi pat ki don kine ki nongtrei kiba ïarap ïa kam. Te don i lok, te i lok ruh ïa bun kam lang hi hapoh Syiemship hapoh sngi. Kaba kongsan ka long ka jingtrei lang ha ïing. Kaba nga ngam don, i don i lok i ban ïa peit i kam i jam, ba i bun ban pynïaid i kam baroh i sngi. Kaei kaba la ïohi lyngba ka jingïakren bad u Bah Wallam ka long ba nalor ka jingtrei shitom jong u, u la pyndonkam ruh ïa ka sap kaba u don na lade kumno ban nang pynbha ïa kane ka rukom ri syiar kaban wanrah ïa ka jingnang heh bad nang roi kane ka kam kaba u trei. Te naduh ba nga la sdang ban ri ïa ki syiar kha pylleng saw. Te haba ki la sdang ban kha pylleng te la ïa sngewtynnat ba ki la kha pylleng. Hynrei ha pdeng jong kata ka jingsngewtynnat ka wan kawei pat ka jingeh. Kata ka jingeh ka long ba kine ki syiar ki ïa puh para syiar. Ba kata ka jingpuh ki ka long ki ïa puh ha ka por ba kha pylleng. Namar ba kine ki syiar dei jingmlien ki ka long ba ha ka por ba kine ki syiar ka dang ka ar ban kha pylleng to, kato ka bynta kaba nadien ïa ka syiar ka saw. Bad kine kiwei kiwei ki syiar tang shu ïohi to ba saw ki leit ban ïa puh. Ïa puh, mynta to shu ïa puh to ki ïa puh haduh ban ïap sngewtynnat ki sei lut ki snier baroh shabar. Ka syiar ka ïap. Te ka jingïap kam dei tang kawei ar, ba ka jia to ka jia haduh hynriew hynñiew tylli sngi dang ïap syiar beit. Kata kan jia beit man la ka sngi. Kata dei kawei jingeh. Hadien kata pat kawei jingeh kaba bynrap kata ka long ba kine ki syiar ki kha pylleng to sha madan sha madan to. Te hapoh kha pylleng ki ïa lum to, ki ïa kraid to ka pylleng, ka pylleng ka jaboh, teng teng ka pylleng ki pait, te ki pait pylleng, ki ïa bam to ka pylleng, te kata ka jingpait pylleng mo ka bteng ha ka shi sngi. Te mo lada ka syiar ka kha pylleng 80%, ka mo ngan ïoh ïa lade tang 40 ne 50. Ka bun ka dei shu leit noh ïa to hapoh sem. Te ba kawei da ka jingpuh para syiar. Nga la pyrshang ban wad ki lad jingïarap na ki doktor jong veterinary, te ki ruh ki la ïarap, ki la phah khap khmut. Te dei ban ai ki dawai calcium, ki dawai iron, te bun jait. La leh kita khot. Kato kane ka ïarap hynrei ka bteng kumjuh ba la ka sngi. Te hapdeng jong kata ka jingeh, nyngkong la sdang ban kut jingmut noh ban sangeh noh ïa kane ka kam da syiar kha pylleng noh ba ym lah ban ïada da ka jingïap jong syiar man la ka sngi. Te kawei ka sngi katba nga dang shong hapoh sem nga peit syiar balei ki ïa puh. Ba haba nga i ba tang shu shah puh kawei baroh baroh ki ïa sop ki spah tylli kito ki syiar tang hapoh shi minit ki la ïap noh. Ym dei ba shim por tang shiphang la ïap noh hi. Te katba nga dang pyrkhat ta kumno kumno ka wan shat ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba ngan shna noh ïa ka pylleng shabar jong ka sem. Te dang la mutdur te ka dei ki bkhot nga sngew ba ka la biang kata ka jingpyrkhat. Te namar ba ngam dei mistri, te nga khot ïa u paralok ba dei mistri, te nga ong to ïa shna ïa ka pylleng shabar jong ka sem. Te u ruh u pli kynrad u ong da nga te ngam sngewthuh ïa ka jingmut jong phi. Te ngan ym nang ruh ban shna, te nga ong u to phi ba nang ban shna nga ba nang ban batai. Te ngi trei lang, sa ngan nang batai. Bad hap kut ka poi ïa kata ka jingangnud jong nga ba ngin ïoh ïa to ka sem, kato ka pylleng ba ki khot ka egg laying cabin shabar jong ka sem. Bad haba shna ïa to ka jingthew kaba ngi shim ka long kumba 16 inshi ka pyngkiang. Te dei nangne na markhasnait ba ka sem ka long kumba 8 inshi. Nangta na bar pat ka long kumba 4 inshi. Ngi sa ïoh jingtap ka long slope kumto phi i mynne. Bad ka lynter jong kato ka jaka ka pylleng ka long katkum ka lynter jong ka sem. Lada ka sem ka jong 50 phut phi shna bad 50 phut ka lynter. Bad shapoh jong kane ka jaka khaplyng kam don kano kano ka jingker lane partition. Ka u ksiar ka rung na kane ka thliew, na la pynlait ka thliew ki ba ka sai song mo block. Ki rung na kane ka thliew, lada ka la khapngiat ki ïa par shatai. Bad ka sai shong man khaplyng. Te hangne hapoh katu ka jaka ek leng kabin ne tu jaka khaplyng. Kam dei ka kamra kaba shai, long dum. Bad haba ka long dum, kine ki syiar kim ïohi katu ka bynta kaba saw jong ka syiar hapoh ba khaplyng. Kawei ka long dum, kawei ka long ki la ïa kah hi para ma ki ruh. Te mut da ba la leh kumtu ka long, ka pynlait ka syiar na ka jingïapuh para syiar, ka pynlait ruh na ka jingïapuh, jingïapait pylleng, da jingjaboh pylleng. Bad haba ngi lum bad ki pylleng, ngim long kam shuh ban rung napoh sem, ïaid nabar jong ka sem. Ngi khlieh tu jingtap, ngi lum ki pylleng. Te kata ka long ka ïarap ïa ngi ba ngim long kam shuh ban rung sha sem, bun sien, ngi rung ha sem tang mynstep jong ngi pat ngi ai bam ai um. Bad haba ngi lum pylleng baroh shi ngi ïaid beit nabar. Bad kam don shuh ka jingïapuh para syiar, kam don shuh ka jingjaboh jingpylleng, kam don shuh ruh ka jingpait jingpylleng. Hooid, iwei ar ym lah biang. Dei ka long hi kumba ong noh 80 na 100 ka bud lada khaplyng, ba ngi la ïoh lut hi lade khot khaplyng. Ym dei shuh kumba long ka por mynshuwa. Kata dei kaei kaei kaba nga la lap na lade hi hadien jingeh ngim kynduh haba ba nga la ri kine ki syiar khaplyng. Kawei ruh la ïohi ïa ka mynsiem ïaid shah jong u ha kaba wat hapdeng ka jingïap ki syiar kumba ju jia bha haba ri syiar, hynrei um shym la pyndem ne ïehnoh ïa kane ka kam, pynban u la nang wad ki lad ki lynti bad ki buit ki bor. Kaei kaba nga ïathuh ïa ki jingeh kaba nga la kynduh ha kine ki snem ba la dep. Haba ki syiar jong nga ki ïoh 600 ki syiar, ki ïoh ka jingpang rainy cat. Te nga rah ki syiar shapoh Battery ba leh ïa ka postmortem. Ki doktor ki ong ïa nga ba ka syiar jong phi ka ïoh rainy cat. Bad baroh 600 tylli kin ïap lut. Ym lah shuh ban pynjem ïa ka jingpang. Te tang sngi nga haba nga don hapoh Battery hangtai nga la long, nga la khuslai bha. Ba nga soh ba nga long kum u diengsoh ba soh bha, la pom na ka wait thui. Te katba nga dang mih nangtai nga ong, shon mih te nga ong ki doktor to ai dawai ba ngan pyndih. Ki ong myntoi shuh ban pyndih dawai. Te nga thied thied to dawai ba ki la ai teng shuwa. Nga wan sha ïing, nga ïathuh ïa i lok ïa kaba la jia ba ki doktor ki ong kam lah leh shuh. Te la ïasngewsih lang ïa la, la ong kum ban jaw mat ba kaei kaba pynmih jingmyntoi jong ka ïing kan ym don shuh. Te hadien ba nga dep ban bijli ka jai, nga dep shem shem, nga khleh um ïa to dawai. Ki syiar baroh 600 ki la shu dem beit, kim ïeng shuh. Te nga shim utu u syringe, nga weng noh u thyrnia. Te ryngkat bad i lok ngi pyndih dawai iwei pa iwei syiar, kata ka dei shi taïew lynter, iwei pa iwei syiar 600 te pyndih dawai. Mynta kane ka kam kaba u seng ka la long kaba jop bad seisoh, ha kaba wat ki scientist na kylleng ki la wan ban wan jngoh ïa kane ka kam ri syiar ka jong u, bad u la kylla long pynban u nonghikai ïa kiwei pat ha kane ka kam kaba u trei. Hadien ba nga la shna ïa kane ka buit kaba nga la lap noh snem kumta, ka snem 2011, 12 kumta hi. Te ka shu kut tang ha nga hi, namar ngam don jingmut ei em, da kumwei pat ka shu long tang ba ka kam jong nga kan ym duh, te nga leh kam don jingtip mo mano ruh. Te hynrei ka don ha kawei ka snem kaba ki napoh KVK jong ka East District, nangne napoh Upper Shillong. Te ki don ne ki SMS ki don to, ki wan ne poh ïing jong nga, ki wan namar ki kam shnong, no, nga trei kam shnong tan. Te kaba ngi dang shongkai ne, te ki kylli nga kaei phi leh, phi trei ïa u, te nga ïathuh ba nga ri syiar ri sniang, te ki ong to ngin leit peit kai ka sem syiar jong phi. Te ïa peit kai ta, bad hadien ba kata ki i kata kaei kaba nga leh, ki sngewlyngngoh ïa kata. Ba hadien kata ki wan biang hadien shi bnai ryngkat bad ki kamera ban shon dur. Hadien kata bad ki wan sa kiwei de ki scientist hapoh CR, ki wan bun sien hangne. Wat ki khynnah pule ba hapoh CR ruh, haba hangne ka, ha ka jingwad bniah jong ki, ba dei kam ri syiar ki ju wan ne ban peit kaei ba nga leh. Te kata ka long ba kaei kaba nga leh kam kut shuh ma nga tang ha nga marwei, bad mynta ki scientist ne ki riewstad kiba dei bad ki kam ri jong ngi ruh ki sa wan peit ïa kane ka kam ba ki kwah ruh ba kan ym kut tang hangne, ba kiwei ruh ki nongrep kiba dei jingri kin pyrshang lem kane ka buit kaba nga leh. Ki syiar lada ki shait ki khlaiñ bha, u biang jong bam ki biang ki vitamin, ka biang ka rukom sumar, kin khaplyng la kumno 80 haduh 85% na ka jingdon jong ki syiar. Kumba long mynta ki syiar ki don tang 1500 tylli. Ki sniang baroh ki don, ki niang kmie ki don phra tylli ki niang kmie bad uwei u sniang shynrang. Te la noh ki niang khun kiba ngi die noh, te shu la don 3 bnai te ngi la die noh ki niang khun. Kumba long mynta u snem ki sniang khun ngi la dep die mynta kiba 70 ne, mynta 70, 80 tylli, hapoh 80 tylli. Ha ka shi snem te lada kheiñ tang na ka syiar, na ka sniang, ha ka jingïoh ka long Ka poi kumba 10 lak shi snem. Te shu long ba ym dei ba ïoh shen ïoh ka long ïoh. To dei la kheiñ kyllum ba snem snem. Don i jingïoh ba la kata ba la khati lut i jinglut khoit 10 lak snem dang ïoh. U Bah Wallam kumba u la ïathuh ha ka jingkren bad u, u la sdang ïa kane ka kam da kaba u shim ram na ka bank bad ka bank ruh namar ba ka ïohi ïa ka jingseisoh ka kam ka jong u. Ka la ïa bteng haduh mynta ba un nang pynbha shuh shuh ïa kane ka kam ri syiar. To kaba dei bad na ka sorkar ngam pat ïoh jingïarap ruh em, ka daw ka long ba kham ïa wad jingïarap. Te hynrei kaei ba nga ïoh jingïarap ka long tang na ka pok ka veterinary department, ka long ba haba nga donkam ki loan ki bank. Na ka liang jong ki doktor hapoh veterinary ki ju ïarap ban shna ki project. Katkum ka loan kaba nga kwah. Te nangta pat de lada ngi donkam ban ai tika ïa ki syiar, ju leit kynduh hangtei ki ju phah ïa ki VSA hangtei hapoh Mylliem Block lane na hapoh veterinary ban wan ai tika. Ta ki wan ai tika khlem sudor eh. Te hynrei lada kiba la long da ka donkam pisa kham bun, ka long bun sien ïa da ka ram, da ka loan hapoh bank. Ka don ka jingsngewpang met haba nga i khynnah samla Khasi jong ngi ki la pass ki jingpass bheh bheh. Ki mei ki pa ki la pynlut shibun ki spah ka phew ban leit pule shabar jong ka jylla. Hynrei ki la wan phai pat kim ïoh kam ïoh jam. Ki hap leit, hap ban trei ïa ka kam kaba ym hap ka jingpass ki. Te kum ki khynnah samla ki dei ban pyrshang ïa ban trei la jong kam la jong. Bad ka jingeh ka long ba ka jingtrei kam la jong kine ki sngi mynta ka long ba kaei ba nga i ka long ngim neh. Ngim neh kata ka kam. Ka daw ka long ba ngim don ka jingkut jingmut. Bad ka bym don ka jingkut jingmut, kam don ka jingïaid shah, kam don ka jingïeit ïa ka kam, kam don ka jingminot. Bun sien ka la ka kam kaba ki sdang ka kut noh shiteng por. Bad khamtam bun sien hi kine kiba seng ïa ka kam la jong nga peit nga i ba bun sien ki haba ki seng ïa ka kam la jong ka dei na ka pisa kaba la shu ai da ki mei ki pa ki. Te kam da don eh ka jingsngew khia ïa ka kam ba lada long lada duh dep ym long kam ban ym don mano mano ban dawa. Hynrei lada ki khynnah samla jong ngi ki sdang ïa ka kam da ba shim da ki kynja da ki loan hapoh bank, ka don ka mynsiem trei shitom. Balei ba hap ban siew ïa ka ram shapoh ka bank. Bad ba ngi shim ram napoh ka bank, uto u nong ai ram hapoh bank um don por ban ïathuh khana sha ki briew ba uta u shim ram nata. Lada nga shim pisa ka liang na paralok, paralok u jong nga un ïathuh khana, o un shim pisa ka liang nga. Kan don ba ka jingïa, kan poi sha ka jingïapher jingmut bad ki paralok ruh. Te lada nga kaei ba nga kyntu ïa ki khynnah samla ka long ba kin trei kam la jong. Nangta pat de kin minot. Te kata phin da rung napoh kane ka farm nang te khmat duh nga ai kyrteng Times Amel Farm. Te uto u Times ka don la jong jingmut. U T ka mut trei. U I ka mut ïeit, ïaineh, ïaishah. U M ka mut minot. U E ka mut eh rngi, eh bok. U S ka mut seisoh. Ka mut ba ngi trei kam ngi hap ban trei shitom, ngi hap ban minot, hap ban ïeit, hap ban ïaineh, hap ban ïaishah ïa ka kam. Te mut haba ngi don kata ka jingtrei shitom, ka jingminot, ka mut kan don ka jingseisoh. Te ngi shu ong, oh, u bha bok, oh, u eh rngi. Ka mut haba ngi trei shitom kan don ka jingkhuid. Haba ngi ïaineh, ïaishah, ïeit ïa ka kam ka mut ka don ka jingseisoh. Te kumba nga ju ong paralok ruh ba ngam ju poi pyrkhat ba ka kam ri syiar jong nga kan pynlong nga ba ngan ïakynduh ïa ki briew kiba ngam pat ju ïakynduh. Ki riewkhraw ju lah ban ong ki riewkhraw jong ka India. Ba nga shu ong ruh ba ngam ju poi pyrkhat ba ki thapniang syiar kin kylla long pynban ki thapniang airplane. Ba ngam ju poi pyrkhat mano ban ïoh shong airplane, dei ngan ïoh ban leit ki bynta jong ka India lyngba ka airplane. Kata dei phi ba ngi donkam ka jingïaineh. Te ki khynnah samla jong ngi ki hap ban trei shitom, ki hap ban ïaineh, hap ban ïeit ïa ka kam. Bad kaba kongsan hi ka long ba kano kano ka kam ba ki trei hi ka long hap ban aiti, sem. Aiti dei met mynsiem. Bad ban ka jingkyrpad ka long ba U Blei un isei un kyrkhu ïa ka kam ki. Na lade hi ngin ym lah ruh em. Kane ka long ka nuksa ïa ki samla jong kane ka juk kaba mynta ba ki dei ban bud bad ban pyndonkam hok ïa ki jingai jinghikai ne ki training khnang ba kin lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat bad ha kajuh ka por ban bud ïa ka nuksa jong utei u rangbah.